Kakubor senam temai besuk bakmen ya pi barok ki perlok na kami jong uap hira pura. Mentah siterik arhajar siterik ukelal kot jong arhajar arpuwe. Ngasim ye kalan dak jingkemen ke bakrau ban ai kublai senam temai besuk bakmen ya pi barok ki perlok beij beton ki bakersan ya ke apira channel. Tu ublai un kerkhui pi ya ke jing temu berbahal jong pi un pen urlang bat undan kat bat pi nak kapor ha ki baro ki ba pi tunggu ban le ka khobor ka banga kwa ban ai ya pi menta ka singi kalong kumno ngin sedang ya uni usnem arhajar arpuwe hakani ka singi dan sibun ki samla senrang bat kentai ki ba le sung ba shalom shawa ha ki rukom ba per don ki ba le bam dok khana don ki ba chulek sangkai bat kumta ter kata kadai ke jingim cuki kadai ke mon balalu cuki handrai perlok beij beton nakal yang jong ka apira channel hagani ke singi aku man ai ka khubori pi ba ni perlok ki bala tip bat ki bala pej ka apira channel kumbangi ken mau barbor ya ke jingkren na ka krin ke jong blai ngin ya sedang rengkat ya keni ke singi dah ke jingker khu jong blai ken mau ba hagani ke singi lesi mene pilai wan bam pikining kerkom le sung bahagi ba per pidairu nidairu ban kan mau ban aingu ya boleh ha kan singi de bang sulai bam do khana ngi sibat ki perlok ka sukun no kum tu handre kata ke jingi keren jungi bat boleh ka de bandan ngide ban dwai ya boleh ngin sungu ya boleh ngin yes dang rengkat ya kan ke singi ban kong du jong usnem arhajar afwe rengkat pat boleh bat ban kerpat ya ka jingdon kat jungu ha ka jingim jungi menta ke singi bat sidu bukut jong ni usnem bat shul bukut ka jing ngucungi hi phai na ka gospel jung yones kalnong ka bakhasan kat khot ka pasan ka ong ba klem manga phin omla ban le ai ngalong uding sawain bat ma phi philong kitanat bat klem manga phin omla ban le ai kan mau ba klem uble ya ka jing jingi ngin omla ban le ai na kada kadao na ru pasdang jong uni usnem kasngi ban kong du jong uni usnem ngede pasdang ya uni usnem harangkat ka jing kerku jong uble trai kan rak kalong ka phang pedeng jong ka apira channel tolong baslur bar bakhlain ngede bahagi jing ngin sai kendu sibun ke jinge ha kani usnem uba tmai ke jing sumha ke jing kendu jinge ki basir ke ngin sai kendu andre ngin kan mau barbor ba tung ngin long ki bri ki baslur bat ki bakhlain namar ba uble unan kar bani ha ki baro ha ki por baro handai kesong hangi bangin le ya ke ka pa uble hukum ngi sno bar boarding badu kanang ba un ai ngi ke jing slur bat ke jing klain to uble kur kui pi kan mau ban sengu ban man wai na ban ta ke jing kur ku jung u to uble kur kui pi ha ki baro kuble sibun usamla apira pura